Kahil State People Democratic Party HSPDP haka praterik kalankon kala pemna ya ka thup koteng ka baar joki katong kibanyakon ya ka election syaka KHDC ha bakran skilap thai kubor nakaliang uba ki pipangyang ula pentip bakaseng HSPDP kala pemna ya ka keteng jong laingut ki katong haka thup ka baar bakan thup yo ba staffing pada kasit na motion ram ka kong pendawaji na pariom baruba sali rasir na motion road sitting MBC sistem te meta kasiru imio ban penkut nama idon haka jing sistem na kata kata te hakini kisi isa yo galis kapalai dan ni kapah kebentar kapah kadu jong galis jong iki candidate na ka HSPDP kata kata ke jing pernah jong na kali ka party but baru ki nongrim jong ka party ke bangi ekren kumba ka party ke belarim tam ka jela na du kasem ka nice pan di bukra ki isu ka manifesto ki mat chongka ka beladan lepa ha ka constitution jong ka party budan ka manifesto jong ka party ide gitu kiju hi ki ba mangi ka party ngi yem te khandia da ka bangi kwa ba ka party kan ya retreat ka stand wi ka long kata ban pen khang ji isu ya ka bor jong ka district council hapo ka pane jong ne ka six schedule ko ye dei ha ki likely ki phang prakhat jong ka party ka ngi jidan ban penne pensa yaki hok ki mati ki longshua ban yada ka hok chungi la ya ka khando ka siap dan yo pu usam ka balai ka long in pen bha ya ka sinsar khada la gari na do ka sinsar snong ka sinsar hima la ni ya ka jong ka district council ka bahakli ki lai tli ki mat ki bangi yeng kum ka phang jong ka party ki bangi yeng le kita ki bangi yeng scam kum ka party tengi ai ke jingkit bok kriang jikini ki candidates pro laingut kumbangila pulih ke keteng ban iram takasi bahwa lagi msom lala ban penmi baru khoi ki konstitusi ki candidate ru ring na jit ki bakan saitam ban ngi scam ba ke ai ki bangi jit kalong ba ke parti karon ke jingkremen ban poi se ka thong kata ka dei ka jing pesyang jungi kom ka parti dei sibun ya pi kredit baru laingut ban ya pi ki media ki bajudan berabor ka kubos ki